Katkum ka riti ka dustur kaba naduh ki kmie ki kpa tymmen ki la ai ka jinghikai pateng bad haduh kine ki sngi kiba mynta mynne ka dang neh dang sah hapoh ka Raid Nongtluh kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District, ha kaba ki khun jong ka Raid Nongtluh ha kine ki aïom ot kba la mana ba kim bit ban rah sha ki shnong ki thaw ïa u kwai im, u sohphlang ha ki ïing ki sem lane ha ki dukan, ki ïew ki hat, bad lada ki leit ki wan, ki briew ki lah ban shu thied tang ban bam, ym ban wanrah ha ki shnong ki thaw lane ha ki ïing ki sem, bad lada jia ba ki lap, ki ju shah pynshitom katkum ki kyndon jong ka Raid. Bad la mana ruh ba kim bit ban rah ïa ki khun miaw na kawei ka jaka sha kawei pat lane sha ki ïing ki sem ki jong ki, katba kim pat dep ban ot, bad ban lum ban lang ïa u kba u khaw ha ki lyngkha lane ki pynthor ki jong ki. Kane ka dei ka jinghikai kaba ki khun jong ka Raid Nongtluh ki ju ngeit bad kheiñ kyntang haduh kine ki sngi kiba mynta. Hynrei naduh mynta ka sngi, ka 24 tarik u Naiwieng 2023, ki nongpynïaid jong ka Raid Nongtluh ryngkat u Longsan ba dei peit ïa ka ïew Umden, ki la pynbna paidbah ba ki khun jong ka Raid Nongtluh la shah ban wanrah ïa u kwai im ha ki dukan lane ha ki ïew ki hat, ban ïa die ïa thied bad ruh ïa u sohphlang.